Gisipai bela song thal yani ki ex serviceman kila shimi karai bon mi badan la dan kam kum gajing kersan lem yi gisipai ha keleng kari kum ha Delhi ki badan ha padeng gajing ya le ban pin kongo i ka sarkar padeng ban pin dei bat pin bha ya ka bai siu temen ka one rank one pension OROP khanang makan nom dan gajing no shiliang ya gajing yo pension dong gisipai ki bela song thal bat kumju ban pin ya rengkat ya ka military service pay bat kiwi ki mat jing dawa hagan ni singi le shim bentalang gisipai ka Gorkha Khasi, Mizo, Kuki, bat kiwi hapo ka GAC ex-servicemen ki bagkanthop ki Sipai Army, Navy, Air Force bat kiwi. तो सिंह भगवान ये बारो प्लीज खड़ा हो जाइए सैनिक हमारी मांग पूरा करो हमारी मांग पूरा करो मेरा पति तो 2002 में गुजर गया वन विडो है मैं तो OROP तो कार परसों मिल गया 2,21,000 मिला है अभी मेरा पेंशन तो 61 मिला है वही है मैंने आज बोला प्लीज काइंडली अभी पॉइंट में आप लोग पॉइंट बताओ होगा तो हम लोग का टाइम भी खत्म लेस नहीं होगा घर बनाएगा बाद में वो तो हो जाएगा आज तो वो मीटिंग नहीं है मेरा बच्चा अभी ऊंचा करना का टाइम नहीं है अभी वो OROP में बैठा ग्राउंड में वो लोग टेली के साथ हम लोग एक साथ चलेगा वो सोचेगा थैंक यू करतें जगह देख एक्स NCO Guam Merchiang रिटर्न का ऑर्डिनेंस इंडियन आर्मी ऑर्डिनेंस कोड Ngade General Secretary jangka Meghalaya Ex-Servicemen League kepada kentup tangki binyo trep. Batha kaju kapor ngalong kumu Joint Action Committee jangki barok kini kiseng ki badan apo Meghalaya kumu Presiden. Kiba kentup ki Khasi, Gorkha, Kuki, Mizo, Paite, Dasara, bat kiwe. Khubar na Delhi tempat yang akan drill tarik baka Supreme Court kan decide kan rai ya ka MSP kumno kan rai kan ai kaju bat ki officer jesu bat jawan ne kumno ada kimla ban rai tengir nghabot bat ki tubiwai ki seng ki bahe ki badan na Delhi bat mban se ban sim permission now DC now SP bat hak protes na ka surak hammi madan na ka banta ka hok lajak ngim ong ra ban ot yano ban minus ya kan nak hok jeng kiwe di dawa ya ka jang lajak kani kaya installment ka OROP sansnem sisin sansnem ban pin matching bat ki bas dream sansnem bat ki latest ki bawah de ban perangkat katum kareng katum ke service di dawa ya kata ka OROP ke baki om one rank one pension kebala yai sabu arsnem mensua kan ke skim Nrei sibon ki sarkar kilalai kilawan ganam keno yano nrei amdan ba simkia ki sibulan nrei au arjar khasan lengba prime minister badan buram jongi Sri Narendra Modi ula kular bat ula declare ban ai ya kanega one rank one pension kabanengkong ki ong OROP 1 Tengi layor o arajar khasau o Julai. Balengba kane kibun ki ki bakadang duna. Tengi dawa ken naka sarkar bakine ki ba dangduna kabha bat kan siobha ban penbiang khnang ban namno siliang kajingyo mentoy jong ki sipai ki bala som thai. Nado ki officers junior commission officer bat ki other ranks ki mot hours ki jawan namar la don ka difference ka ba yap her da ki san phau bat sau phau hajar te ka jingja namar ka ne ka jok kala rem lada o jawan other ranks ne jesu thit ya ka sini sau pusan kilo sau pusan tengka si kilo tu officer kata hi kada te ka sarkar ngaklem ong ba klem ai ke sarkar ka ai tang rei ya ki jingduna ki badan katu kan ne hakane ka OROP kan seobha ban snap
bat ban pei ban jingok ban penbiang kenang bangin yo regap. Second, kebaar kadai ke equal MSP ban penyiaran kad ya ke military service pay day ban long keban ya pher hadu kata-kata kumbang ilap menta ke MSP kadai ke military service pay kena ke military service pay kalong khasan hajar sanspa ya ki officer burt nangta ki don ki MNS military service military nursing service officer kini ki yok hat ar hajar sanspa lamba kalang shipa hajar sanspa ke burt kabalai ki JCUs san hajar arspa but ki hours ki ada rank san hajar arspa te kene kamdei ka ba include ka ba kamdei kum ka basic lene ka no kadei ka allowance lada ki ai haki jaka ki ba kum ki jaka field area kum hak glacier le ladak but ki operation area lada ujawan lu kriat ba hapta badon tha u officer lu kriat te balai kene ka bai kriat ka bai field area kan yapher kan difference dak peu haja hawa ngim ong rabangin tam yo officer in chong akhli jong officer ya kador ndrei kendiak kandan ka difference mdei ban ya bun kata to next kene ka medical pension teng ha kapor barang service kibun gijing pang gijing stom mana gijing accident lane haka jing saksiat kido ya kiti kido ya kijat lane ki pang kim la shu bantrei katum ka jing pegi doktor ki board out kena ka service wat ladam patkut ka service te hangne ro ka don ka difference ka baya pher bha bat ki officer Jesus bat ki other ranks te keneri kwa sem kalong kom dei ban palat ka jing ya pher jang ka nega medical pension kebakado pada kepoin kebasau kepoin family pension to the normal pension after 7 years adin kah new snem ki family kini ki ex-servicemen adin belawan pension ki klat andala klat ki yo ki lok ya ka family pension kumba yo ulok kat bau dang im ladau yo arpo ar hajar maria klat kan yo kalok kado news nem arpo ar hajar example handrai hadin kan news nem ka hap saka normal pension maria haba ka normal pension lada kumno ro khat ar ne hadu khasan hajar teki khondang rit kumno kin pen he ya ka yakini ki khon kin pen pule kin pen puthi ka jinjar ya ka ban ya ka ying kasem na kata ka daw ngikir pat ya ka sarkar ba omday ban bu ya kani ka 7 years na kabanta ki badang rate khun kidai ban pe ya ki khun ke kidan kanos nem bat hadu khakandala ne arpeos nem andala kham he khamla ban yeng laki kijat ki jong te lada pe pen hiar ya ka pension jong ka family pension kan poisa ka normal pension ro kaya happy kanang ba kanang kita ya ka yeng kesem jong kini kisipai nabar baro ki tip pa kisipai kidai kinong ya dari kila IT ya ka jingim jong ki kir ilot ya ki barak kajing long samla jang ki kot ha kajing ya dai kari umdan tha umdan siap umdan shit umdan khriat kasabaki pha hable ki habi ya kemi ki pa habi ki parlok berjar ngimla ban enjoy kumba enjoy ki we sorry sakabakado tam kadeka kaneka CSD facility kabaji ajuman toilet lembaga kantin naka kantin bon ki bagi ya jimentoy nado ki grocery hado ki kali ar saka wo sau chaka te kanerom de ban long ka difference bat ki officer bat ngi ki other ranks ladau officer man ka license ula ban thit ka wei ka kali lengba ka kantin tu jawan bale hado prasnem haba ni thit ka pisala jong uru tidak bisa lajang rei kane ke period ka bagi bo yau jawan first name maria officer tang license
kadon ka jingkta hilati bi mentagi kali isnatang lais nyam basaw sanam kilarip ida kumno kanero ka average ki deban penya matching kine de ki main bat ya kiwe ngimla ban ya kren man lakapor ihapan le official pat leng baka union jami